Sa shisien pat ha kane ka por nga sngew ban ainguh ïa U Blei namar ka jingdon ryngkat, ka jingïalam ka jong u ïa ka jingim ka jong ngi, bad uba la pynïoh ïa ngi kane ka por ba ngin shahshkor ïa ka ktien ka jong u. Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka program, bad nga ngeit skhem ba U Blei u don ban kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka por. Ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi kane ka por ka long shaphang ka jinghap jong u Samson. Bad kane ngi lah ban shem na ka kitab Nongbishar, ka lynnong kaba 13, ka dkhot na kaba nyngkong ter ter. U Samson u dei u Nasar jong U Blei, u dei uba la jied. Bad ong ka ktien ka jong U Blei, kum u Nasar, ki don lai tylli kiei kiei kiba um dei ban leh ha ka jingim ka jong u. Bad kita ki long, kaba nyngkong, um dei ban ktah ïa ka waiñ lane ka kiad. Kaba ar, ka syrti kam dei ban ktah ïa ka khlieh jong u. Bad kaba lai, um dei ban ktah lane ban wan hajan ka met ïap. Kita ki dei ki hukum ïa ki Nasar. U Samson u dei uba khlaiñ bor. U dei uba khlaiñ bor tam. Mutdur u la pynïap ïa 1000 ngut ki Philistia tang da ka ngap ka da. Nga lah ban ong u dei u hero ïa ki khun Israel. U Samson u long ka jingkyrmen jong ki khun Israel. Lada ngin pule na ka kitab Nongbishar, ka lynnong kaba 13, ka dkhot na kaba nyngkong ter ter. Hangto la ïathuh ïa ngi ba ki khun Israel ki la ïaleh pyrshah ïa U Blei, bad namar kata ka daw U Blei u la ai noh ïa ki ha ki kti jong ki Philistia, kiba long ki nongshun jong ki. Bad 40 snem ki khun Israel ki la shah ban beiñ ha ki nong Philistia. Hynrei ka jingwan jong u Samson ka la ai mynsiem ïa ki. U Samson, kumba nga la ong mynne, u long ka jingkyrmen na ka bynta ki khun Israel. Ba kata ka dei ka jingthmu jong U Blei haba u la phah ïa u Samson. Ba kata ka long ban pyllait im ïa ki na ka kti jong ki Philistia. Hynrei kaba sngewsih ka long haba ngi pule shaphang une u Nasar jong U Blei, u la kyllon noh, u la hap noh ha ka jingim ka jong u. Bad haba ngi ïakren shaphang ka jinghap jong u Samson, bun na pdeng jong ngi ngi kdew kti ïa ka Delilah. Bun na ngi ngi ong ba ka daw ka jinghap jong u Samson ka dei ka Delilah. Hynrei lada ngi pule shaphang ka jingim ka jong une u Nasar jong U Blei u Samson, ngin shem ba ka jinghap ka jong u ka dei hi ki jingleh ki jong u. Ka Delilah, nga sngew ban ong, ka dei ka briew kaba ïeit ïa ka jaitbynriew jong ka. Bad ka la leh ïa kaba bha tam kaba ka dei ban leh na ka bynta ban pynim ïa ka jaitbynriew jong ka. Bad nga nud ban ong, lada dei ma phi ma nga ha ka jaka jong ka Delilah, lehse ngin leh kumba ka ka la leh. To ngin peit ha kane ka por ïa ki jinglong ki jong u Samson kiba la pynlong ïa u ba un hap noh. Kaba nyngkong ka dei ka jingbym kohnguh. Ha ka kitab Nongbishar, ka lynnong kaba 14, ka dkhot na kaba nyngkong ter ter. Lada ngin pule ïa kito ki bynta hangto, la ong ba ha kawei ka sngi u Samson u la hiar sha Timnah. La ong ba ha kawei ka sngi u Samson u leit hiar sha Timnah, bad u ïohi ïa kawei ka kynthei Philistia, bad u la itynnad ïa ka. U la wan mareh sha ïing ban ïathuh ïa ka kmie bad u kpa jong u. Bad ong, Pa, nga ïohi ïa kawei ka briew ha Timnah na ki khun jong ki Philistia. Mynta to shim ïa ka ba kan long ka tnga jong nga. U kpa jong u Samson u ong, Khun, hato ym don kynthei kiba dei ki kynthei Israel, kiba dei ki briew jong ngi hi? Balei men shu leit ïoh tnga na ki Philistia kiba khlem ot sher? U Samson u ong, Pa, pynïoh ïa ka ha nga, namar nga ibha eh ïa ka. U Samson um shym la pynshah shkor ïa ki jingkren jong ka kmie bad u kpa jong u. Ngi shem hangne ba u Samson u long u bym kohnguh. Ka jinglong kaba ar jong u Samson ka long, u Samson u don ïa ka mynsiem sarong hapoh jong u. Kumba nga la dep ong mynne ba u Samson u dei u briew uba khlaiñ bor. Tang da ka shyieng ka da u la pynïap ïa 1000 ngut ki Philistia. Bad kane ka jinglah ka jong u ban leh kumta ka la pynlong ïa u ba un shaniah ha lade, ba un pynlong ïa u ba un shaniah ha la ka jong ka bor. Ym ban shaniah ha ka bor ka jong U Blei. U Samson kat shaba u leit u kit ïa ka mynsiem sarong hapoh jong u. Kat nga ym don shuh, ym don ba lah ban ïaleh bad nga. Bad kane ka jingsngew ka jong u ka la pynlong ïa u ban shlur ban leh wat ïa ka kam kaba sniew, ka kam kaba pyntngit ïa u kum u nasar jong U Blei. Ong ka ktien ka jong U Blei, u la leit thiah ha ïing jong ka nuti ha Gaza. Namar u sngewthuh ba ki nong Gaza kin ym lah ban leh ei ei ïa u. Bad kane ka jinglong ka jong u suki suki ka ïalam ïa u sha ka jingjot, ka ïalam ïa u sha ka jinghap noh. Kumba ong ka ktien ka jong U Blei, ka jingsarong ka leit ha shuwa ka jingjot, bad ka mynsiem ka jingsngewmeng ha shuwa ka jingkyllon. Proverb 16:18. Bad kata ka la jia ïa u Samson. Ka jinglong kaba lai jong u Samson ka long, u Samson u la leh bymsutñiew ïa ka jinglong nasar ka jong u. U shim sting ïa kata ka jinglong ba kyrpang kaba U Blei u la pynkup ha u. U Samson u tip ïa lade ba u long uba la jied. U tip ïa lade ba u long u nasar, u briew ba kyrpang. Bad kum u nasar u dei ban rikhop ïa la ka jong ka jingim. U dei ban sumar bha ïa la ka jong ka jingim. Hynrei kaei kaba ngi ïohi ka long, u Samson pat de u im ka jingim kaba lyngkar. U im ka jingim ha la ka jong ka mon. U ñiew sting ïa ka jinglong ba kyrpang jong u kum u nasar jong U Blei. U Samson u la leh kaei kaei kaba kum u nasar um dei ban leh. Ngi kynmaw ka la don kawei ka por u la ktah ïa ka met ïap jong u sing. Bad u la khlaw ïa ka ngap na ka met ïap jong uta u sing. Bad kane ka jingleh bymsutñiew ka jong u ka la plie ïa ka lad ka lynti ïa ki nongshun ki jong u kiba dei ki Philistia ba kin pyndei ïa ka syrti ha ka khlieh ka jong u. U Samson, u briew uba khlaiñ bor tam, u la kylla long u briew uba tlot tam ha khmat jong ki Philistia. Para bangeit ba ïeit, paralok ba ïeit, kane ka khubor shaphang u Samson ka pynkynmaw ïa ngi ba ngim dei ban sngewbiang ha la ka jong ka bor. Ngim dei ban sngewbiang ha la ka jong ka jinglah ka jong ngi. Ngim dei ban ñiew sting ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Ngi dei barabor ban long ki briew kiba sumar ïa la ka jong ka jingim. Blei un kyrkhu ïa kane ka khubor kane ka por na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin pyndem ha ka jingduwai. Wan ha khmat ka jong me, A Blei bad Kpa jong bneng. Ai nguh ïa me Trai namar ka jingïalam, ka jingpynïaid ka jong me, ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka por ruh ngi lah ban long kumne kumba ngi long mynta. Ngi tip skhem ba ka dei ka jingïalam ka jong me. Ïarap ïa ngi Kynrad babha ba ngin ïaid ha ka lynti ka jong me, ba ngin sumar ïa la ka jong ka jingim, ba ngin rikhop ïa la ka jong ka jingim, khnang ba kane ka pyrthei kan ym lah ban jop ïa ngi. Ïarap ïa ngi ba ngin ïeit ïa me, ngin pynsngewbha ïa me katba ngi dang im dang sah ha sla jong kane ka pyrthei. Sngew Trai ki jingduwai ki jong ngi, namar ngi pan kyrteng me U Jisu ba long Nongpynim u jong ngi. Amen.